Bat kom ni kapor ngai I kawai habaki breu kenu jing kanu kat noru habaki pai pat chu blai ublai chum le no ula kene kti banyarap iki. Kawai kebenta pat keba gua ban kran hang ni kom pastor kelong ban pastor rifi. Kalau dai gibre ke batep si sayu blai. Bila gibre ula kensting ka jing syakri blai. Bila gibre ula jengai no blai. Ban long gibre ke bam tep eru yau blai. Ka jing nyu pi ka long ka jing so bha so miat ben. Dei lap long ka jing pel sentui no syakri yau blai. Tu tep bo blai jing ulong blai ka jing blai ka jing snai. Ba blank kini gi sngi ki ba ngi ka long syak ya jong ka jing tenju. Ya ke jinggen wat di Gibril ki bala syakri utrai la slemba kini long gi sgi jing tinju ke ba krau ke jinggen jong kiru bat ngiru ngi syam kata ka jing tinju jinggen ke ba ngidan hau Jesu ha gi phai ka diang ngi phai ka man ngi pe jing ja ki ba dan hapo jing ja ki ba an sabar ki jing ja ki ba wan na sabar hatu dan ke jing kerben mo ya ka jing ka jongi hatu don ka jikar men mo ka lang sam jongi hatu don ka jikar men mo ki khoni ti ne phi ka kham yar karta ki se gu jong phi hatu don ka jikar men mo ya ka ri je bari jongi kai ka la wai ka ap yangi ka wai ka ba ide ban so scam ka long bau blai ngai hi unum eno yangi ngim tep ye jing jing ja jing so si kebulan tam kumul o badum hari ngisem jong gibreu baro kapat ka danon ka perang ka bensem pat umsula ban perkhat kuno ban agi tien ban pendengen i belamat i jingja gi ba per ki bang I ko khobor ki be so ling ba ki social media bat ki bang I jong gi khaman ki umat begitu ki mensim jong gibreu ki bala ling ki bala pisah namar bakalawai I gamba dang ap ulo badom basir kai te ko wai galong ba ngingim te masutu gi bara afar te tang wai ke bang syam hak bible aga sting jong pol sing bang harum hak po rang ikandu je ba khrau ba ki bangen kanong bo room ke chenong san di por la tho saki hala nang ba pra dhor afu pra ong baro ke teilang nam ta ka jing ba te ngai kom ni por ka jing kadu je sem jong phi jong a jong I baro kalong ba ni khmin di ba bha hoi ka jing yap ka jing em kalong ikti jong to nong bo nong thao wala ai ya ka jing im ka jong I bangin don han ka partai ka ne sla partai bangin im ya long kom bangin long man taru hajo po ni ban sumaru ila ka jong ji im chanungi le chanungi wan kai bangi bam kai bangi di bat sibon gi geiru ki ba nakalyang kaji su kom ni si bang im menta ngihapan fikir ken nei ka wei bangin don kam kalong bangin doi bandu mensim no im doi bandu ka jing kermen ken kar bangin ka mensim ka jing kermen ye ke babha ngai scam bagi ni ke ginum sa ban ngin chulong sa tang kom ni hi pena se shu kom bro jo blai bang apa ye ten jo blai bat hang ni ngabat in ten jo blai ka bible ngai scam bau blai unum eno ken yengi bari ka polgen pa shu try ngima bas tolot jing ja gi baja bag wan ja baro la kalong ha ka ri je bre jongi ene gi sam ga jongi la ne deng jong gitu bang itu thao baro ki ba mla bai thu karteng ne phi thu karteng ki ka wei ka long pat bang anginum do no kain ka ne ga jingkerman ka bangidon hau blai ka jingkerman ka ga bran kam ta ma kom ni gisngi nginum do man sim no tan gi breu haji so si ku slai haji ling a jing pisa ka jongki ki dom ka man sim ka wanda ga bagi ong ten farenga spirit of depression ka gem so bangsu ban bam bandi kem so bangsu
Bantia bandam ki ling a ki bisa ki khuslai. Bagi long kulmar ki buat dia harap benain. Itu long jai. Hapdeng ko bani kapor jone ki eryong. Ikan mau itu kana abau Jisu ong itu senran ki jo. Yang nyele cita siliang. Hapdeng ga lenti jong ke jing syong jong ki ha tu ga lieng ke barit. Wan be ki eryong. Bag umsau eryong kala wan ban tur persya ki lalat ki laki. Bag ladap ka tu ga lieng ru ski dak Kelej ban kok gerpak dong try Jisu. Try Jisu kata kapor udan atra jong ka lieng. Udang yo kata ka jing yo sya. Ula kendit balo kli ki syai jigai ki jong fi. Baru ada awai ki nyele ita silang. Te ula hukum badumok kita kal yong. Lo dumok kita ka jing wan kita ki lalat jangan pelung. Bat lawan ka jing jai. Ula pej ki. Habo udan uji su bat ki. Kita ka jing kermen. Di mu kain ba ban pelat ki. Bikin puasa silang. Tene ka poru. Habeng jone ka jing ailen ti ki jongi. Nul badum kini lalat. Kijing wan jong ini jing sitang mujing pang jing jaba per ri jongi. Hai ka ngenang ban pechu Jisu ban khak karpa ka tang ju. Baunya lamu halen ti ya jongi ban cekri u. Num eno yang num eno fi num eno yang. Fashu mar ha ung rang jing kermen. Ese ngakren hane por dang biya so. Laju so ini kebor hane ban pentamai pat ka jing so tu jing syai mesin pi. Nang yai kermen hau Jisu Kristus. Bagi tu bat ya so ini kebor kalau kebor pentamai kwa ben dang ni. Kajing so tu api. Bapemde bandu je kermen. Rai wahat utra Jisu. Ulang ka je kermen kan aku menigisi ki por bangi im. Ini ban dua jor yang rijek baru jong iru. Igino ilam gino sesiar jong iru bagian pai so belai. Bar kala balong kila persangkat bagila kajing longgong gibrihi. Ngadai kajing persang beri barbor kadang put. Ta maru ba long kinong mi khamar pajba gibasap yang hane ke por nginong yalam pajba hano ke kedan fialam ya gari benrio to tip ba phila ban pan jing start kai no blay un ai bu jing start kono fen le ha kom ni gisngi bangi tip ba jing china jongi bangi pai chano chano kamdan sho tang sho blay kan tenga duai ba kino ilam gari je beri jongi kani de por fen wat kan you blay ese phiru phila jangai no blay kino mi khmat laga kani khubor ka kren ya fi ki bolong laban ong ki MLA dan ki MDC ni girang ba shnong girang ba dong ki secretary shnong secretary dong ni girong ket kam ki sang balang ma fair kami sem yang akhya nam ta jang firu ngadoi ublay un yarab e fi un ring e fi khamjan chu fi abanyo ka jing start ken mar barok ni akhya ken ya kom ni ka por dai chano ke ngen pai ka jing kremen ni long tang utrai Jisu ma ba jing start ka wan nu blay ulo badom num sa kom ni usa pen abang apa ki histori ki kun Israel ru habela klat yu blay ki jag ki jaj hapreng jong ki kinong shon ki babon ki wan bay le ki bagi nong shon bana poru ki pan ki thama hapreng jong ki re bagila pai pat yu blay ublay sumle eno iki bahado mentaru ka risel kadang sa kadang ne bagalong kawai ni giri ke bakhlan bor tam hagliang kigi bara far baginang ban wad ublay kalau gaje beri ko baret tengir do jika men ken ko je benreu nang ko baret ru ken pai chu ublay ken keno yalam hari je benreu keno mi khamat hari je benreu Kena elam lagi sang balang per baro jangan jadi beriu.
daga buram yafi na kantu kan pashu blay duai kan hau blay khol gar pa ka dong try jisu bo nyarap yafi una jing start champang penle komno no ma bible ong kitab uskare usekharia prophet jong blay kelong basau dekat banriu do paya pom daga bor ni do men semu jonga tama do men semu ko jong blay ublay unyarap on aibor ba pila ba pen yalam yagari ben rio nam ta kapuram jong blay nam ta gitu baro kiba ya khon ba yele hagi jumle mesem fer karpar gatang jong blay kan kateng jisu unyaraban aibor fi kitor ban gi jele hagi pangstam naga poru khol karpar dong try jisu bon pen khia fi so na gi ka kam ga jam kamai kaji pisat tingka khol karpar katong try jisu unyarap fi na songo banyak mekanan fi komni waktin farang heart to heart talk na kamen sim cakamen sim ngamdan ban ong kamen pendram fi dan ko ban ai ji kerman fi to nya phai kan chu blay bala banyarap yang